met hakane ke jing yakun CEO ka Prasar Bharati bat ubalong ru Director General ka Doordarshan umayang agrawar minta kasngi lawan Shillong ban khmi ya ke jing trekam jong ka All India Radio bat Doordarshan Kendra Haga jingalang balapenlong uni uhe officer ulakmi banya ya ki rukam trekam bat ya kumno banang penbha shu ya ki program jong kini ki station. Ulayaro ya ki jing trekam jong ka Doordarshan bat ka All India Radio haka rukam ban pensa priang ya ki jing tip ki basyong nia syaki breu jong ka jela Meghalaya lingba ka jing ai kubor ka jing pin I ya ki program shaphang ka riti durstur bat ki program ya mir jingmut. CEO ulakan turu ia ki nong tray baki day ban tray shitam bat penmi ia ki program ki ban ai jing mentoy ia ki nong song shnong ka jilla. Hadian kani ka program ulak khmi ru ia ka rukom pen I ia ka lempung ia lek kai North East Olympic Games ia ka bala penlong ha Shillong menta. La ban ong baka jing pen I ia ka DD Sports bat DD Meghalaya ka pen I ia ka lempung ia lek kai North East Olympic Games haki channel jongka. Lapan long ru ia ki jing pen I babenya na ka benta ban pen I ia ki sap ki pong jong ki nong ia lek kai ka than chatay lam mingi ki balai shim benta hakane ka lempung. U Menteri Jela bapet